Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Unang yalam ke NPP balong ro MP ke Rajya Sabha u Dr. W.R. Khalukhi ulong Ymlah banlen ba ka Voice of the People Party VPP kami ban pen maka de ka seng riulum ka baklan ne ulong pat bah ka election ka dan ka jingya pher na ka MP election bat MDC habakran sikilap thai khobor ulong bah ka politics ka jingkwa ka long ban ne banja no shipor da ka ba ain nuksaru yaki weki seng habakli halor ka jing persya ki paidbah ya ka NPP ulong ba ka NPP kanam do bat ha ka MP election kadang shudep tang ka NPP baroh kila syak remlut ha ka VPP bat benrap ba ha ka politics ka jingkala ka wan ha ka nukun ka por ubak Khalukhi ulong Ymlah banlen ba ka Voice of the People Party VPP kami ban pen ba ka de ka seng reulum ka baklan rei ulong pat ba ka election ka dan ka jingya pher ha ka MP election bat ka MDC ngalai krem bar uba Albert nongrum MLA ba Blei ju Kyrkhu Shiliang ula Kyrkhu yo Mukul sangma yo Conrad ula ban Kyrkhu Iano Ymlah Bantip long Dr. One Way harar ka jingkali ya ka Congress u Dr. Khalukhi ulong balara ka Congress ka job ka election MLA ha Bihar house name ahaja arposan bar ha UP house name ahaja arpunyo ka la ban ki khle biang ndai la ka rem kan ngam biang halar ka jingmi khubor ba un resign no nakakam MP u Dr. One Way ula kentaj da ka baong baka dai tang ka jingmut dor jong unong tho ula pen kut ya kani ka karwa